O Menteri Rangba ke Jela Meghalaya ukon ret ki sang mau la ong ba ki kor ki bor ke bedei ba ke jingnang jingtip sapang ka hau kila le ke Bynta ke Kongsan ke bedei ba ke jingshim rai jong ke sarkar Jela Halor ke Imlang ke saklang bat ke yok ke kon hapa ai jing kren ha ke sngi pli perdai ke jingelang lampang jong ke Bynta ke basau jong ke jingelang space economy leaders meeting usang mau la ong baka sarkar Jela da ka baye trailang bat ka North Eastern Space Application Center klala ban penon kam ki kor ki bor hau ban itho bat ban pen kre iki mat trekam hak baye dei baka jing shlei hak rukom ka bakam biang bat ka bakam suk ban trekam kat kung ka jing itho jong u ki kor ki bor hau kila dep ru ban ai jing erap hak ban pen bi iki lat ki lenti ban te la kam ka jing shlei ki balong kat kung ka jing start sayan minta Menteri Rangba ke Jelau la ong ru ba ka jingnang jingtip halor ka hau kalai rap e ka sarkar ban itu ki jaka klau bat kumno ru ban yele persha ka jingkala jong kasim beneng ula ong susu ba usno ti kena ru ba ka kerteng bat ka nam jong ka nong ba shelong kan yai sawah hadian habut ondang la pentre kami kini kinong rem bat kimat tre kam baro hang ne hanong ba shelong France on projects related to different women's self-help groups where we are working with different fabrics, different aspects of textile and ensuring that the natural fibers that we have in our state can then be globally used so that the different self-help groups of women in different villages can get a better market base for the products that they're making.